Anthony Linton on light, but Vicky Rambai, but Kikun Gitti Giki Gasem, Duana Benda Korsim Sad, but on Haplenga Jimpang at. Simjirwai sang mas pui no bar lai spa lai putra. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jing isle ba jing ha. Ka jing iklem jing sang klem jing ko. Jamu try ubon juko. Yar why I can move you try. Nagamba baunang letem wai. Nasudaya Maryam umudur. Si usay ka perte yagilur. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jing isle ba jing ha. Ka jing iklem jing sang klem jing good. Chong utrai ubam jugo. Kohimen Kopera, Pigi Bashimenda online, Bad Kumjuru, Baroki, Bangate, Bayalum Lang Haganega step, Gidon Lang Mendagasni Baro, Laingut Gilindo, Namar Ban Snongu Ya Uble, Nagabinda Ka Jingim Jungu Father Nicholas, Ba Lashai Gasni Urake, Gasni Ka Henry Lashai Don Badni, Temendagasni Prolong no. Ia kasngi banaingu ia jisu ya ublay nagabinda ka jingim kaba ublay ula ay hapu bad kata ka jingim kaba ulay yopidiyang ka long kaba seiso namar lemba ka nega jingkor jang ublay ula kerlalong lindo bad riniam bad ngis ngongu ia ujisu nagabinda baro ki kam kaba u tre nagabinda kaburom jong uble nagabinda kabalang baraw kaway. Bad ulang parish priest, ulang principal, bad utreshitam nagabinda ka roy kapar, jongi briu, jongi negatain, kinna jongi negatain, bad ka parish baraw kaway, bad kum urinium, kum udakot jonga missionaries of infant disease, uim yaga jingim, padni, bad udang panra yaga nam kaburom, lemba ka sap kapong ba udon. Bad ngisngongu ya jisuru nagabinda bara ka jingid kaba u siap hapo kerpang lemba kita ki person namar ka sap kapong yakedukam baki yade batngi yakedukam baki kren batngi yakedukam baki tre batngi baro kalang ka dakashin jonga jingid bad khabangi peit ya Father Nicholas ushim kya bha ya ka responsibility jongu ya ka jingit kam jongu ukit kle bha ha kap kam parish badu pelot kam bun por kat ka jingyo jongi
bad u shim kia bha ya ka kam school ya ka jingi kai ka kinna badu shim kia bha ya ka kam mensiam jagi briu kene baro kalang ka dak ka shin jang ka jingi du play bad nagabinda jongi Father Nicholas long upara ne himman jongi Father Lijo bat manga kum gi da kot jonga missionaries of St. Francis says ki ba imlang ha ka jingim rinium nagabinda jongi kilong da kot ileng da kot jongi inga sem jongi bad ngis no shnain ngis no comment lamba ka jingdon jongi Father ha ka community jongi but nya karen yang ngi pla ip ya plo jingmut ngia discuss kumno balaban manra eka roy kapar ha ka jingim mensiam jongi briu but ka jingdon kam jongi kinna bad ka retreat center baro kawai ha ka ne sngi ngi kwa ban pendimai sachasin ya ga jingit hakama jumpi lemba ga ne yukrish bakui bangi kular ya Father bangidang id yawu bangidang ngidang rengkat balu haman leki kam gijam kaba ule bad kumjuru nagabinda jonga shimet ulang ukon jonga naduka pori me jongu ulaiti yawu haka jimbe jonga te kaneru kalonga jingade mensiam bad kind of kalau ka jingaiti nadu ka por imajongi chua ba in clan te ni Father Lijo bad manga bad ni ai kuble yai Father Nicholas kasngi ka basuk rengkat bat pi baro badon lang hangni ha kanega mas bakuit kumjuru rengkat bat pi baro ke bashimda online namar piru pio mad ia ka jinglong lindo jongo Father Nicholas na ki poja ki por bai kinia e ka mas badi tukana hikai ya katinu play ni duai nagabinda jongi Father ha kanega yukrish bakuit bain don barabor ha ka jingoi jingkia badngi duai nagabinda ki ingasem ya imei pa ila klat babaro kinyo jing the tait bam jukut mensiam nong hone shabe impen pau gujing sngu yo blai nagabinda kanega sngi bat nagabinda gajing ai gajing u ya pi iwe pai we kerpange ngai gajing kublai ya pada jobi ibalakran keketin kiba pensngu baha kiba kamtame kiba kular ya kata gajing ya troilang gajing duai bat gajing kersan nak benta junga bat nak benta jungi barakot ta akan kelemat ko hanmen ko para da gajing sngu ya gajing kerku gajong blai ha gajing em gajungi to ken menta ngin khot ya ka kerteng jong oblai ko pa oblai khon oblai mensem hapadeng jungi kamtame eban simti yangi iwei pai wei ha ka keteng ukpa badu kon badu mensem bakoj amen ka jungi e jung trai jungi u Jesus Christ bad ka jungi e jong oblai lembat ka jing selok jong mensem bakoj kinan rengkat bad pi baro rengkat bad piru kohan men ko para ha kana ka step habang yang khmat kaduan kedepat ke jong blai token ngin pusan yala ka jong ka jing em ngin khmet yala ka jong ka jing le ka jungi hagine kisngi ki bladab ngite botrai khot yangi balong ki khoj ngite botrai khot yangi balong ki takishakri ki jing u khot yangi ban pandap hok ya ka kamram ka ba ula IT yangi hanre mangi pat ngi klet no ya ka ne ka deiti ka botrai u a yangi balong ki khoj ban trei nak banta ka bris awan ka jing ban em ya ka jing em jingi kat kom ka jing hikai ki baula hikai yangi ban em den matakadau ha kan klemat token hakmat jung ngin dem gu ngon yala ke jong ka kle badak jing sngoret ngi kular hautrai bangin le no ya ke e ka bangi dei ban le kham tame ban em ka jing em kat kom ka jing hikai ke jung khnang bangi la ban pendep ya ka ta ka kamram ka bamu la yangi ban long kir khoj bat kum juro ban yalap ya ka gospel ka jung ngin kubur bangi long ginang papa khmat jong trai da ka ba ngi ya duai lang rengkat nga phla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang la le pop shubun e da gi jing prakhat da gi tin da gi kam da gi jing le klet da gi jing le palat junga da gi jing le palat junga da gi jing le palat pakrau we junga namar kata ngakarpad ya kamaria bakoj kabaya sa katay sati ya ke angel bat kirukod badapi ko hanmen ko para banduai nak banta junga
how try play jungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen Go try to listen. Go try to listen. Go try to listen. Go try to listen. Go Christo listen. Go Christo listen. Go Christo listen. Go Christo listen. Go try to listen. Go try to listen. Go try to listen. Go try to listen. Burong hublay shajrong, but akan daw jingsu. Hagi ben riu baro, bajon kamon baba. Iyay aroya ming inaman imane, iyay penan burong bagi semuyame. Go try go play simnen, go bajon bor baro, go kun marwe yupa. Go try Jesus Christ. Go kun lam rodu play, but keep on percay. To tiang ka chikar pa, to sil sedeyangi. Day tang mame bakun, day tang mame utray. Uwe paklita, mame ku Jesus Christ. Mame bayalong lay, haching yalong kawe, patu masimbaku yaga purong mukpa. Tongin ya duai na duai na kabanta jung pi iwe pi we bot rai na kurku kurdo ep unang ai ep kat ka ba pi dan kam ha ka jung em ka jung pi ba pinang la ban le ya ka e ka ba pi trang ya ka e ka ba pi angnut ha ka jung em ka jung pi ngi duai na kabanta ka sentar ka jung hane brother sentar ka parish ba ka school rukumju Baut rai nong kurku kurdo ya baro ki bawan hakan ke sentar lengba ka jing trai ka jungi gidwai kerpang na ki banta ki mansem balaklat no jong i Alexander lingdo rang sngi dekhar beautiful solang piao lari kermen solang piao Monica solang piao Cleophas solang piao Blasius solang piao ba Thomas solang piao Koblay badan bor baro ba im bad ba isnei uba dakajing icebon jong mehi kirunge jong me kila bantrua hame ya kajing sakri kabadai bad kebadan buram to ai ngi karpadi me bangin mare penkloy klem jentut syakata kaba me lakular daw trai jing Yesus Kristus kon jong me uba im bad basan sha rengkat bad me ha kajing yalong kawe jong omen simbakut Ublay junam la junam. Amen. Kajing pule nak siti benengkong jong pulau Bakhuj Syakistan Rom. Ku para wat kidram hano laitang banye ij markliang na ba utaw ba ij yalaw para brew la pendep ya kaan ya ki hukum pin om klim pin om peniap pin om tu pin om ikwa thala bat ya kanu ka wepat ka hukum la kentup lang hakane ka jingong pin ij yalaw para brew kumbay la dehi
kajing ik kam julek sniu yalau para breu namar kata kajing ik kalong kajing pendep ya ka ain kaktin jong utrai Sam cispa khatar nomor pras paksan. Pras paksan. Suku preu Suku preu bating you try Ubale kamon chong u Ki kun chong u kin long ki badan bora ka perten Kun u riu ho ki badan nam ki blaker ku Kaspa kan don hai ying chong u badun pahu pahai Kan ne ka ho kan ne jing suk nen sin chong u Suk u briu ba ting yu try U ba le ka mon chong u U long jing shai ha ka ba dung ha ki ba ba don u Ba ai ai ba isen ai ba u ba spoon U de u nong le ba ba yai le spoon ba ai kalya U yai pen ya ya la ka kam kat kum ka ho Suku priu ba ting you try Ubale kamon chong ting ai na maru shan ya lu tu try la jong Ya kum uta ubriu ngin yai ken mau puron Na ma jing le is nei ba jing le spon ya ki ba du Dan kan chiều kanan chong u ha ka purong Suku priu ba ting you try U ba le ka mon chong u Hallelujah Hallelujah Hallelujah. Lada pisas kren penyina kenta ketenggu kris. Ilong ki palerku na bau mensim jong blayu jong sapi. Hallelujah. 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 Utrai undon ring card but pay. Kajing pole na ka gospel bakhuir khatkum ulukhas. Ka burom hame ko try. Ha kata ka por ki pait bilin kila yait lang but ujisu. Te ula pai but ula ong haki. Lada uno uwan shanga but isi yala ukpa but yala kakmi yala katanga but yala ki khun yala ki hinman ki para shinrang but kinthe hoid but what yala ka jingim umla banlong usendran jonga jarubom ba yala ka dingpana but bud nadin jonga umla banlong usendran jonga naba uno napi ubamut ban tei yakakut Uban om song shua bad kain yaka jinglot jingsep rada udon kat ban biang ban pendap yaka lamda kumta enda ula seng yaka nongrim bad umla ban pendap baro ki ba yoi yaka tak
kin sedang ban kibain ya u dakaba ong unai ubriu ula sedang ban te hendrei la ban pendap dane uno usim ubalait ialet ma persaya ubaipat usim uban song shwa bat yamir jingmut dada ula dakiship phau hajar ngut ban ia aireng bat uta ubawan tur persaya u laki arphau hajar ngut dada ngawla kadba uta ubaipat udang don sa jingai bha un pha kinong lam tin ban ia kendo ya u bad ban pan ya suk haka jukurukom uno na phi ubom ino lut kat kaba udon umla banlong usenran jonga ka gospel jongutrai Jingero neko pres. Kohan men ko para lada pis ngabhaya ka jingpule ka banengkong na kasuthi jongo Paulus sha ki Roman ka balashim na kalanong ka ba khatlai khamtame kalain ka banengkong bat kalain ka ba khadu kanno kalong ka ba snutanat ban yo sneu badan pusan kalong ka ba kring bahayangi ban im hanrai ngitip makamlong ka ba suk yangi ban le ya kane ke ba Paulus uang ha ke jimpule ke benengkong ke ba manta ke sengi kine ki kintin ki ba uang ngan pule biang na ke benta jungpi wat kidram hano light tang ban mar keliang wat kidram yano light tang ban mar keliang kane ke de ke jingkhot jong Paulus yang apa dia pi bat kane ke de ke ba Jisu u khot yang i ban le nadu basdang ka jingim jungu hakane ka prathei u Jisu lawan sakane ka prathei ban ai yang abadepi ya kata ka jing ka bau bleu pa udan u bleu pa u yang i hadu kata den mata kada ula pa no yu Jisu sakane ka prathei kata ka bangi pule na ka gospel jong u Yohanes lai kadhan reu u yang i Dari mata kada upa yau kun jungu sha kana ke pertai ban penpau ya kata ke jing ke jungu bad habawan sha kana ke pertai u hikai yangi ban u hikai yangi banang penjeleu ya kata ke jing ke jong blai ke bangilaya nadu basdang ke pertai Henry mangama pipat ko hanmen ko para ngiklet ban ngilendet no ban ngi penjengai yala de na kana ke jing ke jong blai kat no kalong ka jing chiliu jong ka jing jong ublei na ka banta jong aba jong pi lada ublei yang aba de pi ngim nom don hang ne menta ka step ngin nom la ban shim menta ha ka ne ka eucharist bakot menta ka sngi de lang ba ka jing chiliu jong ka jing ka jong ublei na ka banta jong i ba mangi ngi yo ya ka ne ka jing ba mangi ngi yo ban shong menta hakmat ka duan ka dupat ka jong ublei Dari mata kedau Paulus usnuthu ya kani bat unang yai khot yang ngi ken kohan men ko para bangim dai ban kidram hano ne hangno hanrei bangi dai ban mar keliang klem kajing kohan men ko para kajing jonga bat jong pi kan long ke batli kan long klem jingmut bat lada ngim don kane kajing ha kajing kajing kohan men ko para nginom sem la bansong menta hangni hakmat kaduan ke jong blai deleng ba kane ka jing don jong ka jing ka bau blai lapsu hakadanut ka junga ka jong pi hakajing mut ka junga ka jong pi hakajing long do ka jing long snam ka junga ka jong pi ngilong menta kumbang ngilong deir mata kadau ngidon kam ken banang penjeleu susu banang penskam susu banang penyar susu ya kane ka jing keba markel yang keba Paulus ukhod yang i kalan keba khadu pat keba Paulus ong kadai kane kajing kam jules new ya lau para breu kajing kam jules new ya upara breu namar kata
kajing it kalong kajing pendap ya kaan. Kajing it kalong kajing pendap ya kaan. Kine ki kentin ki ba syongkun bat ki ba mangama pingi day ban syem hala kajong kajing em. Kamantoy yang abade pi ban syem banta ha kajing ya seng baper. Kamantoy yang aya pi bangin le ya ki kam jong kabalang barakot. Kamantoy yang aya pi bangin dress bha daki jan ki ba thmai daki jan ki ba ikring ya ki khmat jong ki breu. Kamantoy yang aya pi bangin pendap ya ki bangi day ban le komu breu haka imlang ka salang. Haka sunong ka thaw ka jungi hapo ka ing ka sem ka jungi lada ngimdon kane ka jing it ka basisya. Lada ngimdon kane ka jing it blay haka jing em ka jungi. Ngidon kam bandon ya kane ka jing it blay. But kumjurung yos ngeu haka gospel ka bau Jisu kran madagas ngi. Don shibun ba ki bawan sakmaru Jisu. Belen ki bro ki wan man kapor man kasni sa Jisu haba yalap ya ke gospel. Henry ko hanmen ko para kajing wan jong kini ki breu ki baper kini ki paj ki babon ki balang ki wan sa Jisu ki wan da ki jingmut ki jing perkat ki baper. Don ki bawan hakmat u Jisu tang banyo ka jing ta jungu banyo ya ka jing kwat ka jing kia. Don ki bawan sa Jisu namar ba ki layo bam ya kito gimana ya lan ki kepu. Ki bau Jisu le kampala lang ba ki kepu bat ki doka kidang kwa ban pen kedang ya kata ke kepo jong ka jing tangan ka jong ki wan sa Jisu. Don ki bawan sa Jisu namar ki sngew tenat ban yo sngew ya ka kam ya lab jung u laki ketin ki bau kren den mata ki wan ban sngap ya kata ke kubor ke babah ki bau ya lab. Don ki bawan sa Jisu ki kwa ban yo u Jisu le ayu menta kasngi. Ule ayu nak banta gitu ki bawan shu gitu ki bawa dia ule ayu nak banta jungki kanai kedai ke bakiwan don ki bawan ro shu Jisu namar ki kwa ban pej ban wat ya ke jingduna ya ke jing bakla jung kanai ke ba penlong ya ki breu ki bawan belen shau habau yalap ya ke gospel ko hanmen ko para menta keli ke nyelade piwan hakaduan kedopat ke jongblay nak banta kanu nak banta kini ki bangil ajar kerteng menta yola singiwan namar ba ngahaba pendap ya ke kamram junga kumu Kristen yola sing ngawan hangi namar ba ngadon kambanyo ke jingkot jingkia nak jingpang jong kamet junga yola sing ngawan tang ban sios ngeu ya kasur kren ya kasur yelap yola sing ngawan tang ban bam ya kamet jus jong Jisu bandi ya kasnam ke jungu namar ujisu ong dalade lada pimbam ya kedok junga pimde ya kasnam junga pinum yo jing im yo le seng yawan hakmat Jisu dakine ki kentin snutho jungi ko hanman ko para kli lade hanre Jisu ong susu hak gospel mentakas ni haba piwan hakmat Jisu token mau namar ngalong ubanengkong hakmat jongpi ngalong ubanengkong hakmat jongpi den mata kedau ngawan Om day kano kadaw ka bapan long nga ba ya pi ban wan hakmat u Jisu man kasni hanrei ko hanmen ko para ngis ngoto namar ngiyo ka jing it ka basisya na u Jisu ban ngila ban panjeliw ya kana ka jing it ka bangila yo tang na u Jisu bat hau Jisu kane kan kadai kadaw ka bamanga mapi ngiwan hakmat jung u Jisu ang boneng kang yanga hakmat imei pa jungpi boneng kong yanga yaki eki bapidon hak jung im ge jungpi u Jisu semong yanga yapi isi ye imei pa jungpi isi ye ki bahi nga sem jungpi u Jisu u klem ong ye kane henrei ong ba kan mau nga long bat nga dei u baneng kong hakmat jungpi ban yaki eki ba pidon hak jung im ko hanmen ko para hagane kasngi token ngin pekmi ngin poson yala ka jong ka jing em ngibo nengkong yano hakmat jungi yau Jisu ne yakikam jong kane ka perthai yau Jisu ne yakikam kibangi dai banle hak jing em jungi baman la kasngi hoj baro ngidon kam yakine ngidon kam ban ij yai mei pa ngidon kam ban ij yaki hanmen ki para
ngidon kam ban pendabhok ya ke kamram kabangi haban le nagi kabangi dai ban le man kasngi hakai melang kasalang hapo kabalang jungi ne hakai kasem ga jungi hanrai kan mau ko han men ko para ladang ngim don u jisu haka jung em jungi ladang ngim don kan ka jung e jung jisu haka jung em jungi ladang ngimbo nengkong u jisu haka jung em ga jungi ngimla ban pendap yakine ki e baro der matakadau menta token ngin snutu yakane ka jung khot jung jisu Iwan show jisu namar ba ngibu nengkong yau jisu haka jing im jungi ngidon kam nengkong yau jisu haka jing im ka jungi enyoro yau jisu Christ ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jingej nga ngej hau lei pa badan bor baro Jesus Christus kon mamorwej utrai ya bala pulang simkoi ya bala kana kamaran tasiti Masala dei no po Pontius Pilatus la sanar pnai u la ya palet yu la yar shbayab ha kasni ka balai la mi pat ni ki bayab ola ki shabneng u shom shkamon u blai pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki be ki bayab ngangai haw man sim ba khoj ha ka balang catholic ba khoj ha ga jing salok ka khoj ha ga jing ma be ki pop ha ga jing ni pat ka do pat ha ga jing em bom chukut amen Life. Kahan men ko para jar hak danot ke jungi menta to ke nyin wanra ban ngibu ke jing kwa ke jing trang jungi ya ke jing dan kam jong ka prathei kerpang e ke jing dan kam jong ka balang jungi hakmat utrai jisu Tung di duai nak untuk babu ko jungi poblio bakat sao poblei belajar di u belong klik nong sensyar jong ka balang bako jong u kene slapertei unri un semari u ban pelaj u na baro ki jingma bo nang la ban yalam yo pa jong blei ngi kerpa dia me ko try kerpa dia me ko try ngi duai nak benta kiling do jogi baro lai ngut Father Jobi Father Lijo bat kerpang e akan dikasngi nak benta Father Nicholas Mayong parish priest jongi ngis ngongo yo blei nak benta ki jing ai yo u ha ke parish ki jongi badlong pa banyalam ye ki pai ki jong blei jong ke parish sya ke jing im siem tingi duai bo blei treken rat nang ai i ya kamet bo koi bakhia bat ai ba ki jing thmu bo bha jong i baro kin long ki ba sei so ngi kerpa dia me ko try nak benta jong i baro i wei pi wei ki bang yesia menta ya ke ke Eucharist ba khoi ai ba leng ba ke ke Eucharist ba khoi kanang yalam yingi bagi nang rem ya ke jing e ya ublei bad ban syakri ya ublei hagi benta ba per jong ke jing im Kristan jongi ngi kerpa dia be ko try ngi duairu na benta gitu ki bapang basitam ki badan hagi hospital hagi jaka sumar ba per ki bahing hasam jongi ba blei try kan rat nang ai ki ya ke jing ko jing khia ling ba ka bor jong ke de Eucharist ngi kerpa dia me ko try ngabu kemadu try blei nak benta jong pi baro pada jobi farlijo bubus terbit kumrong babalang jong ke balang snong berosangut ke babalang jong kene ke balang snong mau kelam jengi ki bayar rapi ki asisten ke sekretari berkumjur baro ki babalang jong ki balang snong jengi bat kerpang ya kilong ying long sem jong ke parish ban mapi ki badan besim benta ha kene kamas ke bekhoj ha ko online bat kerpang ap ki payur ngai jong kene ke balang snong mau kelam rengkat bat ke sister boblei try kan rad nong kurku kurdo ap nong ap ya ke jing kwa ke jing trang ya ke jing angnot ke jing pi kerpang ngiduai nak benta ke sun beneng ke babaha ke bamiat ke papu ke baping kam tame ha kene ke por ba gireng ot yaw so
jong ke jing tresh dom jungi ai bo trai an kur khu khdo ye ke jing thmo ba bha jung phi ba de ke jing tresh dom ke jung phi ni pan ye ke ne dau Chris trai jungi amen Lai spa and refupra. Sim ku trai jing im jong na Ngai ti lut ya la de amen Sim baro ki si jong na Bangan waya roya Sim kini kikti jonga Bagan trei tang da ching iyame Sim kini kikja jonga Ngan mare ya labyame Kani kasur jonga Bangan raya rotang yame Shimka bor berkat jonga Bangan titang yame Toduai ko para bagai jing kenya jing abat jong pi kan long bapadang hona kemadu bleu pa badan bor baro. Trai jing jan iti jong pi Na kebenta jing ro patrong kerketeng jong kajin to ini padang ko jong baro koi. To ai bakane ka jing kenya ko trai kan long hame ka jing terwa bakoj ba hangi pat kan long ka jing thase bakoj jong ka jing isnei jong me. Dau Chris utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat biru token tu yalaki donot Ikan tu ki sha trai tongen ang utrai ublei jungi Kasong hok perkadai da sha kalong basong hok bat ka badai kadai ti jungi bat ka jing penim yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kenrat ko kpa bakut ko belai badan bor bad bom jikut namar ha gajing ej melathau ya uban reu bad haba lapan rem yu kat kum ka hok mela suspa yu da gajing isnei leng bau trai jung yu Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro ya ko borom jung me ki hima ki dam mani bad ki bor ki knyu hakmat jung me kabneng bad ki bor kabneng bad ki serafim bala kerku ki yamane rengkat dak jingkmen ngi karpad yame to ai baki so jungi kin ya so bad ka jongki kat bangi penbena da ka jing ya ro bas no red Ubakun utrai bleki pai Peng pertai sawada kaburom jongi Hosanna, Hosanna, Torwai Bleshadro, Hosanna, you Blejuno, and Yaro, you Bawa, Akakatengu try, Nengperte Sawada Kaburom Jongme. Hosanna, Hosanna, Torwai Bleshadro, Hosanna, you Blejuno. Dashisha malong bukhoj kotrai kathamei jong gajing khoj baro namar kata ngi kerpat yame topan khoj pankantang ya kine gajing terwa jongi dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi
kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Kris. Hakapor baladi no yu badala kamon sngo baha ula pediang yaga jing sha shutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi. Ha kejukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut ya keba en penmi na kebenta jong pi bad na kebenta gibabun na kebenta gajumab ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Katasin bagi bamyune upu bagi dena kane kakuri ipenda kajing yap jong me kotrai Tahadu merwan Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya par kajing me pat jungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bad yokukuri jong kajing penem ngi dai ngwai dam namar malanyew yangi babit ban yang kmat jong me bad ban sakri ya me dag bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngilong ki ba lapani tali ka way da umen sem bakod. Token mau kutrai ke balang jome ke bala priang hasatla ke perthei bar to penjana ye kha jingid rengat bat ulio pa bakhuid jongi ibil bat marwen ibishap jongi bat baro killing do bat kirunium Token mau lem ruya ki himmen ki parashin rang bat kente ki bela yotia da ka ba kermen ya jimmi pa badia baro ki bela klat no ha ga jingis ne jame to pediang ya ki shaga jing sha ka kuma jame to isne yangi baro ni duai kerpang naga bendai Father Nicholas ibereke ga sngika bakat bai dang aingu yeme ko ble naga benda ga jingim pin klein shushu yai but pin slay ai daki sap ki pong ban shakriya upai jame ni karpadi yame bareng kad bat kamariya tizu di bakui ka kami jungu ble u josu bakudo kurim janga ki apostol bakui u Francis disease bakui but baharu ki rikuit ki bela pen sobai me pateng la pateng nilong ki babit ben yo bintale maga jingim bam jikut but bangini ro but pen don buram me da ukun jame u Jesu Christ. Dau lembadu badau kan long ame blai kupa badan bor ha kejing long kawe jong amen sem bakut barak baramat kejing era junom la junom Amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong panem bat kumbelah hikai ngedeketin blai ngi nod banong kok pa jungi ubah habneng kalong kebukut kerteng jongme Anwan kaima chungi kalong kamon jongme ha kendeu kumbah habneng to ayengi menta ke jingbam jungi kebahala kesni batama yangi kerengkan jungi kumbang rugi ma bi kebalesne yangi adwat dalam yangi sa ke jingpen shoy Henry depan la yangi na kebasneu
to pen lai yang ngi karpat ko try na ga jing snu bar ro ha ga jing sbon chong me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing ya da na ga jing janjar bar ro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ga jing kerman ba khoj bad ga jing wan pat jong nong pen em jungi u Jesus Christ Namar kejome kalong kaima, kejome kebor kekorong, cinam la cinam. God try Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ya ki pop jongi henro ya ki jing e jong ka balang jong me bad ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing etali ka wei kat kum ka mon jong me ma me uben bad basun shar junam la junam Amen. ka jing suk try ka dan barabor rengkat bad pi Rengkat badiru. tong ini truah ya ka dak ka jing suk iwei ha iwei bad ka jing suk bad pi Kun lang bro trong u play ni bakit no ki pop ka percay to so sen ayang kun lang bro trong u play ni bakit no ki pop ka percay to so sen ayang kun lang ro trong u play miu bakit no ki pop ka percay to ai ching suk yang Hakmi ukun long broad jong blay, hakmi ubakid no yakipop jong kapertay. Suk yang ing balasakot, syakan ega jeng kawai jong ukun long broad. Kokan rat ngam sung hok bamanrung apo kaying gajunga, henry syong tang diktin, kamen sim junga kan sakya hi.
Aspa Patra. Oh, try Jonga. Oh, play Jonga. Maria Late Adorupu Kawai Ko try play background Gamani Ami Gaya Ropendon Buram Ko play ko can run Gadeng Gamani Try Ya Ching Krao Jong Mi Ngan Ya Ilyami Try No Penim Jonga Ku Try Jonga Ku Play Jonga Ngadap Jing Songu Hasakramen Nebu Pangandup Yai Pan Mitrai Can Run Ya Jing Ika Jong Mitrai Nga Snow Junon Kum Handai Hari Siap Yu Israel Mepsa Named Das Name Ai Yu Pai Pa Mepsa Jar-jar hagadanor gejungi hagane klemat kebadai kepor kebukut kepor kebekentang kebang ngilai pediang yu jisu hakabamangi ngilai long kawe baturai balawan bansu spa yangi doken ko hanmen ko para nginang pan kebor nginang pan gejung isne gejung u nginang pan gejung klain gejung u gejung syai gejung u kenang bamangi habangi leit syakil ki yang kisam jungi shalaki jong ki kam ki jam ki bangi treng ki tak manda kesngi nginla ban le ngila ban pendam ya kine ki e baro da kajing e ya utra jisu nginang buak kemar utra jisu na ke benta ki bapang ki besutam ki baduk ki bekerdo na ke benta ki yang kisam ki badan pedang kajing pai kajing ya pra na ke benta ki yang kisam ki badan kam kajing ya suk ni bawa kemarau terai jisu nak bentar kecing suk setelah kepertai. Hai botrai nang ba kebor kecing u nang lek kampla susu nak bentar baro kita badan kam ya kecing isnai kecing u ha kecing kecing ki. Dawe kesur dawe kecing ko hanmen ko parang ye duai kena kecing duai jing lek kemen jubili jong usnam arjar arpusan. Kok pa bahabeneng to ai bagi jingei kememalai hangi hau kun jong me ujus kris wahan men jongi leading jong jingi yang belakang renu jongi daumen sem bekoi kan kersub yang hapo jongi ya kejing kermen bala kerku nak benta kejingwan jahima jong me to ai bagi jingei jong me keladur yangi syakinong bet pom jutai Jong sembai jong gospel Tuai begitu sembai keladun syapo kolong beriu kemen beriu kepertai Maryam barokowei haga jing kemilenti batkina jong kepeneng bertemai kepertai bertemai haban lejok tiaw ikibor jong jing snew kaborom jong me kenteng shan jong
Tuai ka jing ai jung le kemen. Kan kersiu biang hapo jungi. Ki program jong jung kemen. Ya ka jing ang nut nak benta kispa jong kemeneng. Tuai ba ka ju ka jing ai kan penriang ka jing kemen. Bat ka jing suk jong suspa jungi. Hasatla ka pertei. Hame ble jungi bala kerku junom. Kalong ka borom ka jing ro junom la junom. Amen. Kok pa jungi ubah peneng kalong bakut kerteng jong me kan wan kahima jong me kalong kamon jong me aga kendau kumbah peneng tuai mi mata ka jubam jungi bala singi batoma biangi kerengkang jungi kumbang irung ma bi balas newi badwadi lam yangi sa ka pensoi henry penla yangi na ka basneu amen kublai ko maria kabadap ka jingai Utrai dan patpal palakru ya pan apteng kentai palakru ya usok akpo jong pau Jisu ko Maria bakhui ko kami jong ublay tuai na menta jong ikinong pop menta kapor ka jingyap jongi amen kaburam hau pa padau kun pada mensem kut kumba kelalong ban benengkong jong ta parpor jinom la jinom amen Sachisin kepen pau kejing sengongu kejing kublai ya ifada jobi ibala penbej pada arrange akan kemas akan ke step rengkat bad ifar lijo bad nak benta jong pi baro kibalawan si benta akan kemas ke bekut kiba laduwai nak benta jonga ai bobleu nang kerku kerdo yupi rukumju kam tame akikam kijam kiba pi simti ha kejing em kejing pi to ngin pan ke jeng kerku ke jeng blai to ngin ya duai to ai ba ke jeng trei kam jong kabor jong me ko trai ngi kerpan kan nang klain hapo jongi knang ba enda lapan thamai yangi daki sakramen ba ken jabeneng en pen kre yangi daki jin ai jong me ban pediang ya kata kabala kular Dau Chris utrai jungi Amen utrai dan rengkat bat pi ublay badan borbaro un kurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakut Amen to lisuk ij barsakri utrai da gajing im babha jong pi is ngu yaw blay Sao spa kendai Jingkerku protekerai Jing ai ai hangi pensen Jingkerku protekerai Banyai sa junom bagi Tuan rakak Sukasan Tuan Rajing Iklem Wai Jingkelku Totekerai Jing ai hangi pensyen Abraham hokpa bedukun hamet sim bukut Barang ba menikong jumta barapor jinam amen. And your right try Jesus Christ. Amen.